ngai khoble ya pibaro ki hebret ki bopule hak school ki ba fair philapoi sakabanta ka bakun no jong ne usnem arhajar arpsa dan apdeng jong phi philasdang ya ka final exam badan apdeng jong phi philasdang hakani tayo kom wei na ki ba juidan banta balej shaki jaka puli hak school ki ba fair khamtam ngakin tu kin pham ya phi ki hebret ba phin yai minat wat penan kam hok ya khopor ka ba phidang yola ha ka jing pen khre jong phi ya ka ne ka final exam khnang ba ha ka sngi ba phio ya ga result ka jong phi phinyo yo so jong ka jing job ha ba phin kiu sha ka class ka ba sejrong kani kan long ka jing comment ka ba khrau ya phi wat khamtam ya kimi khipa ki bala tristam nagamta ban pendap penbiang ya ki jing kam ki jong phi habro kilyang kenma phide ka lawai jong gari ka jing kiu saprang jong gari ka shong ha ka jing kiu saprang jong phi ki hebret hakilyang ba fair khamtam ha ka puli ka puthi kumta wat yele kai ya kapor bat ya kani kalat ka ba phio ban let shaki jaka puli ka jing nang ka jing start ka lang ka atiar ka ba khlan ban sandur ya kalawai ka ba phanai ka jong phi hakisngi bat khipor ki ban sawa